ก็กี่คนก็จำเลยกัดนู้พิลองบอมละกัดนู้พิลองกี่บอมละเยงกี่บอมละมันเยเละก็จีเอ็มจะไปพิชาเรมพิชาจ็อบดอนกี่ธรรมะให้ก็จีเอ็มก็จึงพีบัดดอนบัดเต็บมโนกันนี่ก็ธรรมะบัดดอนให้ก็จีเอ็มก็จึงพีพิลาประชังบันเยเละกันนี่ก็ธรรมะริพิมละพิชาเรมพิชาจ็อบชิลันเตอร์ให้ก็จีเอ็มก็จึงพีงั้นยี่โถยพีให้กันนี่ก็พอกี่คนก็จึงอุบเลยดอนอุนังเยเละnabynta jongphi uba phim yo I but uba phim tip lada pi phai sha u onyele nabynta jongphi mar ka ktien ga jongle ka yitho mar ga kuran u blay u on ngan yele ka jing yele thama ga de ga jonga u blay u yele thama nabynta jongphi don ga ktien ga ba on ka jika thama ga de ga jong u blay bar ka jing job ga de ga jongphi kat no phil yele kat no phil ram kat no phil or phim job haba piang ha gani gathma ri don uwe yele nam da jungphi but uba kwa ban pelai lo ye ga jim ga jungphi gathma ga de ga jung ublei ga jung job ga de ga jungphi nang ta bo but IT le show blei ka ktien ga jung blei ka pen kan ma na ga kitab jong exodus kala nong ga ba khat saw ga de khot ga ba khat saw gan puli phi ha gani go por nget kan yarap ye phi be ga de ga ktien ga jung blei ka ong kom ne na ga kitab exodus nong ga ba khat saw de khot ga ba khat saw Hagad go por ga begi kon Israel ki dan ga jingle ga be krao ba uparo ube thang ga jim ga juki ba da khamat juki ga dan ga duriu ga saw ba da din juki ki dan ga nikisipai ga jungu paro bala kerkot yeki ba ki dan ga kutlat ga jingem ba ublei ukran ba du ang yo moses ga go por begi kon Israel ke la laniar shika de e ba ublei ong kom ne yo moses ga por Utrai on yele nagabanta jungphi namar kata tos ngap jar phi baru utrai ula ong hau Moses balai ba melen yar hanga to kren nagi kun Israel baken nang yai no ublei uyele nabata jungphi goki kun ga jungle ka ega thama ba pidan ha ka jingem ga jungphi lada phi bo phi yang thik phi shakri ublei phi le ekamon ga jung ublei on yele nabata jungphi but you ang ni utrai on yele nam da jungphi namar gata tos ngap jar ngem don kam man lenyar ngem don kam man kuslai ngem don kam ban do jinkerman ni shakriyo blay ni wa tiga kamat jabali IT ha ublay baro ublay on yele nam da jungphi ngang ifina do mane ka thama ga de ga jung ublay ka jing job ka de ga jungphi yakadeng a kran ni gidi gi shania how blay yakadeng a kran ni gidi ki ba IT yo how blay yakadeng a kran ni gitu ki ba la priang yo trai ki ba nget ha ga ktien jong blay ombaro ki bam kala ka bo gitu ki bam kala ka mot ki bam nget how blay kata kamlong rikadeng ka ktien jong blay ka deng yaki kon Israel na mar ba ki kon Israel ka ba blay ula plat yaki ni gti jong uparo bat ke la shaptin yo blay haki jung e baro uplay uyeng na bata jung phi kwara ban pen ngau yi phi shu na ga kitab jung Joshua kalnong ga ba ar phulai ga de khot ga shipo ga kran me ong kum ni uwe ubriu na phi un be yaki shi hajar namar utrai ublay jung phi ulong ma u ubayele na ka banta jung phi kumba ulo ong happy namar kata tosumar benia yelade bapin e yo utrai uba blay jungphi utrai on yele na banta jungphi kai ga thma ga bapidan phimla yang phimla man yele dala dehi ngong e phi IT ha utrai u blay on yele na banta jungphi utrai wang to sumar benia e ki hukum ke jung utrai bato e ya u batole kamon ga jung bada ba file ekamon ga jung utrai ka bible ko ang ba utrai on yele na banda jungphi uni unong ruai he ga sam pinape na ga ktien ga jung ublay na ka sam ga namar ga chispa khat pra ga di khot ga ba san na ga ba khandai ka pen kan ma ba ong kum ni kan e ga sam na do ka lanong na do ka namar ga ba chispa khat lai ha do ga chispa khat khandai ga kran hang ni shispa khat prang bol ong ga kran hang ni ya ka jing plat em ga jung ublay ya ki kon Israel ga de go par ki mi na kari Egypt bat urwai hang ni bat ong kum ni ngala pisa ngala khot kerpat ya utrai ula shashkor yanga
Bat ula bo yang haka jingkelut. Utrai haka liang jonga. Ngat shepting ubriu ula ale ayu yang Utrai haka liang ge jonga. Hapdeng kita kibaya rap yang Namar kata ngan yo ialah kamon halor kibasun yang La kabasyan la kabanget ha utrai ban ye kabasyannya ha ubriu. La kabanget ha utrai ban ye kabasyannya ha kibakrau kibatri. Kan ega de ketian ga jongu play ka pen kan mau ye pi ki kon ga jongu play ki ba pisngau jandar pi kuslai pi kut lat pi kut lenti. Pim la yeng pi sharem pi sha job ai thma ga jing ba jong pi. Ben step pikut jengmut bapen syakri bat pilek kaman ge jemlei la janmit pila hap pila urno. Pim la yeng. Ke Bible ke yotho bat ka ongkom ni wang ngala pisa bat ngala khot kerpat yo utrai. Bat utrai ula sya skor ya ka jing kerpat bat ge jing duai jeng utala ni kata ka briu ka badan kam ya ge jing yarap na utrai. Ladang yuan sya utrai ukulai banwan syafi. Wang utrai hakaliang jenga. Nganom shepting. Ubri ulale ayu yang Kidong shun kilale ayu yang gajeng gajengpi. Namar ka ba utrai uyang sendak jengpi. Bat uyale na mata gajeng gajengpi. Kai gajeng syam kai gajeng kendo hai gajeng gajengpi. Utrai uyarap na mata jengpi. Hang ni gadi khot pra ong la ka banget utrai mani ka basyanya ha ubriu. La ka banget utrai mani ka basyanya ha bakrau beteri. Wat nam syanya hanu ro to syanya ha utrai. Namar ha ublay baro kalong gabala. Jisu Quran kumne ka gospel ka jong Marcos kalong ka bisipo ka dekat ka baru punyo. Nabah ha ubriu baro kalong ka bamla ti om ha ublay. Namar baro ha ublay kalong ka bala. Kogi kon ka jong ublay kam krau bat kambun ki badon ha kaliang ka jongphi. Ban igida ki bayele i ka jim ka jongphi. Apostol Yohanes Ukraina ke siti ke juu haka lenong ke ba sao ke dekat ke ba sao. Ke siti ke bengkong jong Yohanes lenong ke ba sao dekat ke ba sao ko ong ba. Kam bun kam krau utau ba batngi ban utau ba yele i ke jing ba jigi. Tongan puli fi na ke kdian ke jong ble na ka kitab kisiem ke ba ar ke lenong ke ba Henriu ke dekat ke ba khatsan. Ngan puli fi na ke siem ke ba ar ke lenong ke ba Henriu Kade khots ke ba khatsan khatnriu tongan puli ni ketian ke jeble ke bongkom ni ti haba ki syakri jong uta ubriu jong ublei ula kidang step but ula mi no hakmi upai yo pom ki kulai bar ki kali ki kila don habaro saudang gisnong but syakri jong ula ong ha wow ko kenrat kumnungin le uti ulay itu what shifting naba kita kiba batngi kilong kambun banya kiba batki bat u Elisha ula duai bat ula ong atrai nga kerpat iame to penpet yaki khamat jau ba on yo i te utrai ula penpet yaki khamat jong uta usamla bat ul yo i te hakmi ulom ula dap daki kulai bat ki kali deng baro saudong u Elisha kede ketian ke jengle ke bapen kan mang de go boar begini ki Syria ki wan man ye buhai barwan man ye le thma ki wan man ye le thma gede ki god Israel ke Bible ke yotho engi hakan go boar bala kerkut ye kan Israel baro kowe but uni usamla u syakri jong u Elisha u badana kti ke jat jong Elisha haga de go boar u kidang step u lej ban pet haga de ke jaka but la dap da ke ki kulai bat ki kali thama jugini ki Syria bat ula snu shepting ula no sim shikadai unu syakri jong Elisha wan ye tho ha u kenrat jong u Elisha baru ong wow ko kenrat pet kelum ke wa barok kan ke them kan ke pantala dap de ki kulai ju ki Syria ba ki briu ju ki Syria ki wan ban bu ki wan ban yele thama yangi tikum nungin le ula shifting shikade u Elisha u ang yung ne u samla what shifting nabaki babat ni ki kambun ban ni ki bab yele yangi hagere go por u Elisha
Uduai ha ublay ang ablay to plit egi kmat jang uni usamla ba un tip ba ki ba bakngi ki kambon ba ublay ula pli ki kmat ke ba kan jamin sim jang uta usamla ba uni usamla yo i ba uta ulum ubadan ha ka liang chu ula dap da ki kulai ba ki kaliding on ga bible kren ye ki angel có cái khuôn cái chỗ bây cầm buôn bắt cầm krau cái bắt đón bắt pi bắt nghi ban như cái bây lệ bắt nghi sợi tan quan ban lệ cái chị em cái chị cái nong xuân quan ban lệ cái chị em cái jong pi ngon cầm buôn uta là kita cái bắt đón hay cái liang cái jong ubay lệ na bắt jong pem yo i degi kamat do jong pi ridon ubay lệ na bắt jong pi Mari kata ki kon je beli shania shakri ho beli watnam ki jengmut watnam kuslai badam ardatin to tep ba ubayale bat pi bayale ubadot ni kaliang je pi kam krau bat kambon ki angel ki bayeng banyele na bata jengi ke egat ma pi don haga je pi shania bat it ho beli khot iga gerteng ke jeng ublei ubadan ni kaliang ga jeng pi ki jengele ga jeng pi baro kin kot bat kin wai na baro don unong yele Ubadon hai kaliang ni jongphi. Namar baga ktien ka jong ublay ko ong. Ublay ulang unang yele thma. Namada jongphi badu ay fi ka jingjap ka bekrao. Tran kar khu le bang ni ka khubar ka balingkot hai ka ni ko par ban pen kenau ye phi ba fit amdei ban rit ban siam ban shepting ban do jikren men repeat bat commit show ublay. Ublay jangi uday ublay ubala. Ublay jangi uday ublay ubatip na dong shadong. Ublay jangi uday ublay ubayele thma. Naga banta je belum pelak ifi ni jeng te ni jeng kom kesam ko ong to kmet lagi kmat sikilom nang no ko wan ke jingirap ka wan no utrai ko ki kon jam le ke jingirap bak ban pelak ifi ka wan no utrai blain kar khu ke ni go par ngi si shampat ngan duai ngi go par blain kar khu ifi ko pa bi jangan ngadduai ngi ki kon ne ke besngap ke besngo ni ke ktien jama ha ke ni ke sngi ablai ke e ke jingi skendo ke e ke jingi sham ke jingem jaki ki no men sien ke shepting ki do jing kerman ablai ha ke ni ke sngi ablai be ken sham ke jing plak lot ha me ablai ke ni ke jing pang ke ni ke jing kro ke balang kom ke thma ha ke jingem jaki ki sharam ki shajap ha ke pop o satan ha ke jing pen shoy ha ke ni ke sngi ken jap kai de ki daga kirtengu jesu christ ke ni ke jingran ke jaki bara ki long ki long jap ha ke kirtengu jesu christ mar me ange ktene me try rom le me khat ari khat ke arpo ara play jengu try to jap me pide ke bhai ke de ke snew a play ai ke de ki khud me ken jap theo me ki a play na mar be ki don hame a play be ken shania hame ki nget ha ke ktene me ko try bat ki be ken shania hame ha ki par baro ai bor ki be ken jap ke de gutma daga kirtengu jesu christ ban nasrat nge duang ke pan ban ngai ngo amen but amen blend ker khu yi fingi si shamba